Ha kaba nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei Trai Kynrad ba la ïalam bad long ryngkat ha ka jingim ka jong nga. Ka kyrteng jong nga dei i Cordelia Kharwanyang. Nga shong nga sah ha Lumdingan kaba hap hapoh Mawsynram Parish. Ngi don lai ngut shipara, ar ngut ki hynmen shynrang bad ma nga iba khatduh. Mynta ngan sa leit join ïa ka B.Com ha Mawsynram Border Area College. Ka aim in life jong nga ka dei ba nga kwah ban long uta i nongrwai. Ka jingsngewtynnat jong nga ka long ba ngan rwai, ba ngan tem, khamtam ban tem piano bad ka guitar. Bad nga sngewtynnat ruh ban leh ïa ki decoration. Kaba pynlong ïa nga ba ngan wan shim bynta ha kane ka sur kut niam, ka long ba nga kwah ban kham pyntbit shuh shuh ïa lade ha kane ka kam ba ngan rwai bad ba ngan tem. Bad dei lyngba jong i Bah Joplang iba la ai ïa nga ka jingpyntip shaphang kane ka jingïakob rwai. Nga la sdang ban rwai naduh ba nga dang rit, ha ki ïing mane, ha ki jingïaseng bad ha ki rynsan bapher bapher. Nga sngew skhem, nga kyrmen ba ngan jop ha kane ka jingïakob sur kut niam. Lada nga jop ha kane ka jingïakob rwai, ka jingthmu jong nga ka long ba ngan kham pyntbit shuh shuh ïa lade. Bad ïa ka pisa ngan pyndonkam ban thied ïa ki tiar jingtem ba ngan nang lah ban kham pynbha shuh shuh ha ka rwai ka siaw. Nga ïoh shibun ki jingmyntoi na kane ka sur kut, ba nyngkong ka jingshlur kaba nga ïoh, bad lyngba i Miss Lapdiang bad i Miss Khenkor kiba la pyni ïa nga ha kino ki bynta kiba nga dang duna bad ba ngan kham leh bha shuh shuh.